Kajing sengap jong ka sarkar halor kijing dawa ban kentiu kerdan ya ka CNRD Blok Mau Senram Sya ka Civil Subdivision kala penlong ya kinong ya lam jong ka KSU bakin kiu syapok nong ba shelong bat penlong da kajing yakhi ka ba shisngi kublai ya pi parlok manga ngadai rilenda mani ba menta kasi ngadan hapo madan malki bangan yo ban yakran ya kinong yalam jong kani kaseng ha ringkat ya nong aibut jong ka sarkar iba hima syangpleng batru IMDC ibal awan ban kersan lang ya kani kajing yakhi jong ka KSU kabalalong menta kasni aduh menta kenti ngin pariui ba sarkar ba kalayo slow ya kata kajing dawa ka ba ngila banong ba kandai kajing dawa di KSU ada kajing dawa jong ki sanfo rupo jargut ki nok shong shnong jong ka sela di blok hapo jong ka Mau Senram kumbani akan step minta kami bangi hangi giwan omtang bangiwan nakano kakenhun ke bangidong hingrai giwan sana kong kunkinong shong shnong jong kani kadong kathan Mau Senram rokawai pangi ka sokhia hadu kata banyi ya kani kajing syak lepen dan ni kajing menti jong sarkar la kani sarkar ki balarim la kani sarkar pamentaru bakim semala setiap bertolong ya kani kajing dawa kai kita kepada bulan det tu kani kajing dawa ka jampi gamdai ka batmai kani kajing dawa ka jampi ngangai landa ki potli kisnem amne tangna kale ka jampi Henry kat pawan kinong nikmat na kapor sa kapor Mau Senram constituency kijulit berbersno sa sarkar berpenkiu no na ka CNRD Blok sa Civil Subdivision Henry nasno na kapor sa kapor kata kajing dawa ka jompi par ka jomi ka sulen na ikay don sa kapto ka kitli kita ki blok ki ban penkiu rendan sa subdivision Pat kunjo ki subdivision pat perkiu berdan sa district. Te Mau Senram ro layo pan bo hakata ka committee upalong menta. Pan hakata ka committee lakhli do da chief secretary rangkat bat kiwei ki officer ki bajan ka sarkar. Bat kumang atit adu menta manne. Dakam kadang sa haka komiti bagi nang bun ki kimat kibaki ki hapan etir swaban ship itarai ban declare civil subdivision ya kano kita pa forward filak bani tu ingi halor kani kajing yakhi ka ba filak pelong menta kasni kani ka state administration ka ba mata kasni la penlong kolong ba hajing sya kam dai kajing yakhi ka ban kong ngila je penlong ka state administration apa Mau Senram kini kimnai beladap bad hadin kata ngila penlong ru ya ki jingaki kalong bajajai da ka ba ngi kentui kinong trai sarkar ba kimdai ban lai trai la arsen laisen ka balong kum ka office picketing handrai ka ba sosi bot kalong ba hadu mentang ui ba sarkar kadang sangap man kadang sabjar abde ba kini isu te dena ta kadau kala penlong ngi kum kasang bekha ban kiu hadu eslong ba yo le si naklang sarkar kan yo sngo khambha lane kan i khambha kata kaji anut jong ki pajba ban upgrade no ya kan ka CNRD Blok sha ka Civil Subdivision kata hi kadai gawai bat kabar kumba ngite bhi ba ka Mau Senram CNRD Blok kam dai shu ka CNRD Blok badang thamai menadu kasnam sejar khandai spa ruku ar la thau ya ka bantak la don kumba ruku ar snam ai hare ka ba sosi bat kalong ba nakalak ngimpat yo ba ka sarkar ka don ni kata kajing thu ban upgrade ya kene ka blok sa ka Civil Subdivision hoj akisnam beladap nadu ki snam ar sejar khandai spa khandai pau sanang i kimi bun ki kanhun ki badawa kene ka ju ka marjing dawa barasna marjar foi ru mi ba ki don kanhun habo jing alam jong MLA tu por ba SM Samplang
ha ka bagi le ya kendu ya ki yo chief minister ban ong ban upgrade no ya kene ka CNR block hare ka basusi ladangi paja ke record tu ki por par ni i ba nakala chief minister ulong ba ni i ba ko ba ulong positif lane u i ko ba u kwa ban respon ane kwa ban le kam kloi de ba masram habde ban upgrade no kene ka block civil solution but ladangi phairu haswa ki election Janman election kamdai dang ha kani ka sin bakadu Janman election ngi ba nakaliang jong ki politicians nakaliang si political parties ki baper kem thop ya kini ki political parties ki badan ka government ta ki lakular ki pa ka panbi ki pa ba ong ba ngi kwa ban wara ya kata ka civil solution ngi kwa ban kentiu karan lene ban wara ka ro ka par hapo masram block da ka ba kentiu sa ka civil solution hare kita imat bagila syukur tang ha ka jing panbi la syukur tang ki ban su ban ngopi ka ba tang por election te ka kubor ka basai ka ban nakaliang jungi kum ka ki isu ngi kwa ban ai sarkar ban ai sekta ki political parties ki ba fair kalong ba ki de ban sange no mardor ka ni ka jingle politics tang nam ta ka jing nong jongki harai ki de ban bu ya ka jinu kam ju pa ba kum kamat ka ba kong santam haki lane ki be ban bu ban ong ba kani ka isu dawas solution kamdai ban kut tang kirasan election harai kadai ban mentapat kidai ban peni kata kam bagi dan syai kata ka jing trang ban wanra ya kata ka solution kebajan syagi paiba te kumbala ong mene ba kiubun kisnong ka masram block kadan kumba sispa adu arkli kisnong kat kum ka sensas arjar karwai ka cross ka san hajar bat tang kata ka nama sanram sa Shillong ka jangai ko badru khadai kilometer na Shillong saki banta bakandong jang ba sanram block lai kidan ki badap daki spa kilometer te ladangi pe ya ka sarkar ba haba ka thau ki ka upgrade ki scenery block hagaro hills bat kidan katukani po kasi hills ru baki upgrade saki civil solution ngi ba hakapor ba upgrade kam dadan jinga phere ai ka jingdan kena sosnang bat ka masanram balang i peje ka distance lai kumban su ai nuksa omdai bangi kentho ya ki breu no po dalu kena sosnang po dalu reng kwa ban dia thu ani balang i peje ka dalu lai ka jangai tung balai po lai ar kilometer ai no po tura bat lada karongjang ru hap sanpho hadu ru po kilometer nang ta i peje ka jengjal ru kumtai hare kamasan rampat ke bajengai ke baom mane ke bajengai dak ispa kilometer naduk ki kaput jong kani ke blok pat naklang sarkar kan perla ban lei ai hadu menta te kani ke de ko ka benta ban ong ba naklang ni ban ong bang nekran ya kata ke ba ong sarkar ba ka examin saka ai pat ka examin namalang ni pej population kala biang lang ni pej ka distance su kala biang ban upgrade no lang ni pej ki jindan ki snong ru kum balong lang ki wai ki seri block mbot ba kalong hi kumta hasaban upgrade ke solution namar katang so ba larangi paje ke jinon snong do kala song hok ban kentu karan no ya kan ke block saka civil solution kata hi ka jing kwa jungi ban penso ba hoj kanani kani dan dai ka sen banangkong ka ba ngi wan ki uslong min sa perkhat ka ai ka banta ba de ban le bat ngi dawa ngi kenturu ya kinalam sang partai lane kinalam ba fair jong katai kadong katany ba kimdai ban le politik sabde ba kini isu kidai ban bread kita ka jing fair kanang ba kin bu bat kidai ban bu sakmat ya ka jing kam ju pa ba kanang ba kani ka jing dawai kani civil solution kan urlong no hakni ki por snam banangwan tumakalong mentapi ong ba kani ka jing ki ka jing dawahi kala dei ka pala slam ba ka ai pa kadaw ba hadu menta ban nakaliang ka sarkar kam sim lala ban penurlong pa kani ka jing dawa ladangi pej sata ladangi kadau hi kalong ba kumblong mene ba ladangi pej kriteria kalabiang pej kriteria kalabiang kadau hi kalong ba kimdan ya kata ka political will lane kata ka jing thang sisa ban le ban kantu karan ya kan ka civil solution kamdan da koi kadau nomor ladangi pej kriteria kalabiang hare ka jing bomla ban kantu karan pat kalong ba imat ba nakaliang jibor sarkar kimdan ya kata kamon ban ketu keran ya kani ka blok saka civil solution ngi kwa ban tip alor ka jing wan jong phi kum nong mi khmat u XMLA jong maus ram ban wan kersian ya ki KSU hakani ka jing dawa jong ki hoi kumba philai so mane ha ka jing kren jonga ngaong ba
ngawan hang ni kum unong song snong jongkar Mawson Ram daka jing snow badon kata kajingkit kia ka responsibility hanga kum unong yalam jong kathan jonga namar bangala ong artat igini ki kun samla ba nadu ba kapor bangalong UMLA ngalara ya kani ka mat bandawai ke civil subdivision man ka session habang idon hapo assembly te nakaliang ka sarkar nadu utu kupor hadu menta kumju hi keju kajing kejubab kalong ba ya kani ya kakam laktep haka committee ba kata ka committee ka ba bishar ban pej ya ban consider ya kita ki civil subdivision upgradation of CNRD blocks to civil subdivision lani upgradation of civil subdivision to district level kata kala don hakata committee te nginget ba kane ka committee kan tray kam no kham kloi bat kan pendep no ya ka report khnang ba na kaliang ka sarkar u chief minister ula ba un shim ka rai bat ban penbana ya ka Mawson Ram bakan long no ka civil subdivision ya kani ka CNRD block kilawan seng hau ko snem khnais pa ang repo ar te undak habang ipet menta kamot hau arjar art pusau kani ka block kala kot ngripo arsnem te kamot kala long well justified ba ban upgrade no ya kani syaka civil subdivision sakawai de ba kani ka block lani ka constituency borok ko hi kala de ka constituency ka ba la don kam ya ka development amar la don bun ki office sarkar ki balawan ban bu lupa hang the piong ka PWD piong ka water resources piong ka PHE kumta ter ki ki department ki ladon lupa hang the te menta sakawai de kani ka constituency lani ka block Mawson Ram kalong ka bala khaput bat ka international border bat ka Bangladesh te menta wat ki international border trade kala ya sya ting idang dei larba yo ka subdivision kamot idang la bangin penkiu syu ki kam development ki kam surok singkin rung idang yo bangin kam penbon syu lan kam penbha syu te habang ipet nakabaro kiliang kumbalaong i MDC meneh ke jingkren ba nakaliang baro la ibit ba kani ka area jongi kani ka Mawson Ram block jongi la dei hok hi bakan yo no ya ka administrative unit lakajong ka administrative unit lakajong da kabawra civil subdivision kan penmentoy ya ki pajba bakim don kam bakin kiu syadu sya shilong ban one shim ya kino no ki kenja certificate let's say kila bende ki birth certificate naka court kila bende ki scheduled tribe certificate nangta kiwe de ki kam khnang ba kan pensuk ya ki pajba jongi bakim de bakin one ban kiu syadu sya shilong abang yong administration should be closer to the people kata kamut ngide bandang wanra ya ka administration kham jan syu syaki pajba khnang ba ngin pensuk yu pajba te kumakalong hi kani ka jing yakhi ki ang makamde ni ka sien ka baningkong ndre ka ai ka daw pat na ka liang ka sarkar ba ka simpuar ban watla ka ni ka Mawson Ram kala biang palat ban yo ta ka civil subdivision pila ban kenmau ba ar hajar ar poi nakaliang jonga kumu UMLA nakaliang iba Albin UMDC nilai alam ya ki kenhun ya ki rangba shinong nangta ya ki leaders prominent leaders jongka area jongka than jongi ya ki im jongi nilai alam hakmat chief minister ngilale ya kakam kabadai banle kamut nilai alam pan pensawa hak sarkar ba ngi don kam ya ka civil subdivision tenado utu kopor ni sotu ba chief minister ula long convinced the ula snow day ong ba day ban ai ka civil subdivision re hak sarkar ka don la ka procedures tikata ka procedure ka long ba de bandon hi ka kenja survey de bandon ka kenja report de bandon ki kenja committee ki ba examine ni kito bat kumta ter maki de ban rai no re ka jingkali ha menta ka long ba balai ka slam bat balai ka suki te kata ngidang de hi biang ba nakaliang jonga bat nakaliang jongi MDC bat let's say dang don lada kini ki NGO bat kiwe ki kwa ban let lang bat ngi kloy ban yalam ka kunhun biang show chief minister ban bu yakta ka jingdawa bat bu ka jingkali ba kai ka daw ba ka suki bat lano pin penbana ya kata civil subdivision ko ba piyo so ma kermene ngong kini ki perlok kini kunhun seng balang hangne kamtam bagai yalam khamat ka ke suyo ka por mau pi sa sisin ngalong bakloy bangin bani kenduk biang you chief minister
namar ngakan mau hakini ki kendiat senam lalit nyo ngalit himanga ba hima kum emale bat ki kun hon seng malang ki ba fair ngiri ban kundu bat ulai ka assurance yangi ba kin examine bat uong hi ba ka mosram te kala ideja te lese ngamtip nakadaw ayu ya kata ngamla banong nakadaw ayu ba kamla man pen kentiu ya ka mosram sinar di block sa ka civil subdivision handre let's say ro kadon ka financial problem nak leng jo ka sarkaru namar ba sinla wanra ya ka civil subdivision temut ki office trekam ki officer bat kum tater temut ki laman kampen bon te handre let's say ro kata ngasu tharai manga ro let's say ro kadon ka financial problem nak leng jo sarkar makan pen kentiu bontli te handre namar ba las ngai i ba kilapan kentiu ka to kane tele se ro hakani ka kenti ka menta kala adai sa kapali ka jungi man pen kentiu namar ba ha kalas ki khamla tele se kumang ong pi mene ngin sasi sing ni pen kenmau ban le se hakani kenti ka menta ngin dabu ru ka jingkli ba bale ha kalas ki khamla bat ke ka senjam ba pinsim hakani kenti ka menta pat namar ba haba piong ba kala ibet te saka epat menta ba ka sarkar kalle Pak Sang Piang, kamu advisor jong ka sarkar ke kesenjam ke ba function. Ngatrai ngasodei ba kajingkren jong iba albin ba nakaliang jong aru kum utang nong aibot ya ka sarkar ngan dangyai kersyan ya kani kajing dawa jong kini ki paiba jong kanong susong bat kum juru ban ngan aide ki advice ki suggestion sa ka sarkar dada ki sodon kam hakano no kaliang kabangi nila bangin yarap ya ka sarkar ban penlong kam ya kani kijing dawa nre kumunong song biang sa sisin nga ban ba mga na iba albin baru arngot ngiti kinomong seram kibasa bas dan yeng hamong seram ni sode ba kata kamesim jong kipai ba nakatan jongi kilakwa hir ba ngide ban yu i ya kata ke development kaban wanra lomba ka civil subdivision tinginget ba habang idon haka party menta kabadon haka sarkar iba albin ilong MDC ngalong advisor jong ka sarkar ngindon hi la ka jong ka benta simet bangin ya late ban ya syong bat chief minister bat kiwe de ki cabinet minister ki ban kersyan lang ya kan ka kam kanang ban ka ne ka jing dawa jongi kan long ka bajok